Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yelam jong kaseng Congress pakentup yo President Garibhoi District Congress Committee uba Charles Marngar uba deru MLA namauhati haringkat uba Celestine Lingdo MLA umsning mentagas ngi lapen pau yo kajing sngo kemen halor kajing yat bet ya renti kajing yalang jong kabalawan paniadan benta da Rahul Gandhi shibenta na kajing yat kejat Bharat Jodo Nya Yatra banwanra ya kajing tali bat kahok jong kari India Hagabari ki pau hajar ngut ki pai ba kilapoi shaka jingyelang kabala penlong hamadan paham siem haga arpu artrek ukalaling kot ar hajar arpu sah kum shibenta na ka jingya bet ya renti jong kani ka program kita kinong yalam jong ka seng congress ilapen pau ki jing sngongu shabaro kitu ki balaya don benta kentup nadu ki nong yalam ka seng congress haga jilla kabala lam khmat do ba Vincent H Pala kinong yalam jong ka youth congress kinong yalam jong ka mahila ki MLA, ki MDC, ki Bor Penyat District Garibhoi, ki Office Superintendent of Police Garibhoi, bat ki Bor Penyat District Garibhoi, ki Pat Ba Baro, ki Balawan Banyadan Benta, ki Badai na Ribhoi, ni ki ki District Kajilla. Hagani kasngi ki nong yalam kaseng Congress ki lapan pawru ya kajing sngongu, halor kajing Shim Kia bat kajing Dan Benta jong MP Kajilla na Shillong Constituency, uba Vincent H Pala, bala Dan Benta na du Delhi ban pinbet pinbiang, bat Shim Kia, pakani kajing yalang kanong kabayat bat yat renti nado basdang. Ha kajo kopor kini kinong yalam kilapan pau bakumba kajing i jong upat ba kadang yaine kidon nya kajing yet scam ba Vincent H Pala un job suk biang ha kani ka kenti ka bamenta kumbala yo i ha kajing tu jong kipat ba ha kani kajing yalang jong kaseng kabala pen ai men sim panang pen scam ya kajing mot jing perkhat jong ki panang yai trai khamha na ka benta ka emlang ka salang. Hadin jong ka program kabangitip kong ka Bharat Jodo Nya Yatra lane ka jingyai kejat na ka banta ka jingyai teli bat ka hok jong kari ka jingwan ka jong Rahul Gandhi ka ap atrek na ka liang jong ka seng congress ka jella ka jongi bat kumjuru na ka Garibhoi District Congress Committee idon hak ni ko por ban penpau ka to ka ni ka songo ka jing songo ka baningkong ka bi ko ban penpau ka ni ko por kali sang blay try kemat nombu nong tau da kejing alam ke zobu ki program baro kilong ki bayat bet ki bayat nanti ki penpau kejing songo ka bakrau e yo blay ka baar nang tangi penpau kejing songo ka bakrau e na ka benta ki nong trei jong ka party congress ki ba kentup ya ki nong trei jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka baar nang ta ki penpau kejing ai ku blay ba kejing songo ka bakrau e ya baru ki nong trai jong ki district congress committee ki bodong hapok ke MPCC ni penpau ke jing sngongu ka bakrau e na ka banta ki block congress committee ki bodong treshitom bat ni penpau ru ke jing sngongu ka bakrau na ka banta ki state mahila congress ki district ke Shillong city congress bat ki block congress bat ngimla ru klam da penpau ke jing sngongu ka bakrau e na ka banta ki youth congress na ka state level naga district ban naki assembly ki badon hamtam e ki badon hapo Garibhoi district ki balai trai shitom mat ban mesem ban perlong ye klik program ka benjam imla ru klam da ai ku blai kerpang ye ki sevadal kumjuru ya ki NSUI nang ta ka babut nang ta ngimla klam da penpau ka jing sngongu ka kraw na kaliang ka jongi ya ka dor bar snong paham sin ya orang ba snong ya ka executive committee jong ka snong bat ya kesnong ni brok koi ki balai mi renti bat ki balai mi pai pat hakati singi ki bala ayengi ke madan bangin penon kam likely singi hadu nado ko sedang hadu ko bakot bat kum joro ki ki kam ki bana kalian kesnong ki lai rap ini ni ai ku blai ni so day ban ong ku blai shibun e ya ka dor basnong pam sim ya orang basnong bat ki executive committee hi baro koi hangni ni don ru ban ai ku blai ke pang ya ki nong yelam hakima right bat ki dor basno nakaliang jongi ngil ai ge jing kerpat shabaro ki rang basno nakaliang ge jong kiru kilapan pau ge jing trelang kilapan i ge jing trelang ge jong ki ini sode ban ong kublai shibune nakamata jong ki kumjoro ya ki seng trei mon soba ki badon hapo ka dong Garibhoi ge jongi bat ki wei ro ki badon ki wei ge district hapo ke jala ka bi ge jongi kababot nang ta ka mai kwa ban ai ge jing kublai ke bakapang nakamata ki supervisors bat ki volunteers ki
ki volunteers na po ka Riboy district ke jong ki bla trai sitom ars ni lais ni dan te bla pelot ye ke por ke jong ki bla IT met ban mesim ki bla pelot ye ke jong don ke jong em ke jong ki ban ni i shisha ye ke jong trai sitom ke jong ki lem da day ke jong trai lang ba ke jong trai sitom ke jong ki supervisors bat ki volunteers jong yem la ban pelong ye ke ni program ke job nomor kata ni pen pau ke jong songo bakal ya ke jing tristam ke jong ki ni pen pauru ke jing ai kublai ke ke por na ke benda di pastor ke pi mashring ha ke ba ni la khat song bahai i ban bo ke jing doai ke bekerpang ha ke sengi ban sedang ye ke program ila pelai ke por ke jong i na ke liang jong ke parti kongres ni so dai ban ai kublai ke pang i rengkat bagi jing ke khu do ye i bat kum juru ya ke tiem ke jong i ke balai pembet na ke benta ban wan ha ke sengi ni pen pau ke jing ai kublai ro ke por na ke mentang kinong snai ke pandang ki balai tristom ke por ke balongkat ban penwandar ki bai don benta ban pek ban kimi ke pandang kalau long kum tu makalong ke sound system dan ke sound system ke babiang ke tusi ni so ban ai kublai ke pang na ke mentang joki ke jing kublai ke bekerpang ke por ke lai ro sha ki pai ba ki balawan sha ke jing ela imla kem da pen pau ke jing ai kublai ya borok kinong kersan jong seng kongres ki belaya wan ki belaya mi urti kam tam ni kwa ban stress ang ni ban pen pau ke jing ai khublai ke bekerpang ki nong song snong jong ka temri bohai ke jong naman ngimla he ban len ba maximum hi ki bawan ha terus ni ki dei hi ki nong song snong na po dong ri bohai but tangga ta re ngimla ru pat kan da ai khublai ke pang ki wei pat ki pai ba ki nong kersan jong seng kongres na ki wei ki district ru ki belaya tu ki belaya wan ban long ye ke program ke bajab akti sengi tangga tan dei ngimla ro klem da ai kublai ke pang ki wei ro ki pai ba ki bang la khat ni lawer na dok basdang ni la ong ba ni ke meeting kam da dei tan ngi khat ni wer tang ni nong kersan di persen kongres ni khat ni wer ya baro ba ni isisha ya ke jinge snok tilang ke jongki ban wan sa ke meeting akti sengi ba ni ai kublai ke pang na ke benda jongki ro na ke benda ke jinge snok tilang ke jongki ki nong song dukan ki besong ak sornong po yu i ke me na surok kinagi dukan jong ki sarut surok bani ka wekti bani ai ke jing kersam yu i ki nongnya kali kamai ki lai me sa surok ni i ki don bon ki kali ki driver auto ki basi di kilama ki kali kamai ki basi ki lama kan e ka pen isi shaba dan ka no ke jing sngo da ye ke jingwan ke jong Rahul Gandhi ka ba wan shisha na ka banta ban ye ke jat na ka banta ke jinget libat ka hak ki jong i justice ki bangi dei ban yo mangi hakari India ni isi sha bakilai mi bakilai telingi so ban ai kublai kupang na ka banda joki tele se ki don ki banga klat ban ai kublai dan lang ni Dr. Silindo sepen pau na leng jong iro bat ye kita ki bangi klat ni so dei ban ai kublai kupang na ka banda joki ro te ke jing kublai ka barat ba akni ka por ka lai sha ki nong trei jong ka party congress jong ka Riboy district ki nong trei office bearers jong ka Riboy district congress committee klam da jel kapten ni ai kublai ya baro tin dai mlahi klam da pen pau khniat yu secretary jong i ba MG Carson lo i bala ayengi ke jaka bangin penon kam nado ka bangi penon kam ki file work ba dia ka office ka jong i baro ko wai nila yo ban penon kam hakini ki khniat singi pelong yu ni program ka job tingi pen pau ke jing ai kublai i nong trei jong ka party jong ka district baro ko wai ki block president jong baro assembly ki block congress hapo ka Riboy district ka jong ya baro ki mahila hapo ka district kamtam kumulong ip ya ki assembly youth congress ki ba pelong ni program ka job da ki kila ban trish dam ban sei ki supervisors bat ki volunteers ban pelong ni program ka job ke jing kublai ka kerpang ro kan ke por ni ko ban ai kublai ya ke team ka jong Rahul Gandhi ki balai wan ringkat bat u shwa ba un poi ban wan ban ai ki instruction ban penbai mo pembiang ni program ba ke jing kublai ka kerpang ban pau ka jing songo ro kan ke por na kam tau nu nong yalam Rahul Gandhi ublawan ha kene ke jala ka songi baki kentien ki jing kular ki bola klei na kam ta ka jing angnot shisha ka jong yu i ukuran do kam sim udon ke jing angnot manora e ke jing kala nam ta ki hak ki jongi ki bangi dei ban yo kham tam mangi ki baret pat ki badan hak ni hapo ke jala ka bai ki jongi te ha kene ke por nyim la ro klam da pan pau ke jing skublai ke kerpang i perlo MLA jonga Dr. Silindo iba mai i long ko menrang ba jonga iba ai boy so ban ai kublai ke pangi trai shitom shisha ban pelong yu program ka job ban kam tam yu i
hak tugas ni ya ke jing penyak jing ke program tolong ke banyak baik ke banyak nanti so sarong hado ta ya ke jing alam ke jong hak tugas ni bat ki kam ki ba nakaliang ke jong ajeng mot lai alam ke jing trelang ke jong ya khado ni ke por nakaliang jonga ngamla lam dapat pau ke jing khublai ke bakerpang yo MP bodan borom jong Ima Vincent H pala iba kani ke program kalong kumni kumba kalong ke jingjob jong ni ke program ni dei orang ba banut wayang sisa bakwa sisa ban sakri ban slow si pai ba ya ke jing angnut jong ke sen kongres ban sakri ya ke jela ba di kari india hai bro koi ding ai kublai ke pangi ni kit bok ke yang iro nomor ba nimla ban lan mar kum MP kaliang ke sen kongres ma i ban yang ban kon ni ke kani kenti ke pemata tingi ai jingka ku ko do i ban ni kerman skam ba blayun ai hi ke bor benang la ban sakri ban inyo ya ke jingjob ban ni khat ni werro kani ke por i pai ba ta ban ai ke jingka shan da jong i ne orang ba ma Vincent H pala wadon ke mesim ba ban sakri harkat ke jinge trelang ba uneu nong yalam Rahul Gandhi nong yalam po kari ke jong tetang kata na kalian ke jonga sesi sen pat ko district president jong gari boy district congress committee ai ke jing khublai sha barok ki pai ba nong song apo ka dong ri boy pada ke jelahi barok koi nam ta ke jing jong ni program ha ketika terik ke bangi ada ban pelong ke apa atrek jong le bulai syukur na kalian ga jonga kumania benrap lang ya ke bai ba Charles Marngar MLA na mahati i balong president jong ka Riboy district congress committee ka jing songo ni penpauru ya ka office jong deputy commissioner kamadan ha kaji sisa kala abad ka DC office te ha kaji kerpat ke jongi kila pelait biang arsngi na kamenta jongi ban penunkam kiru kila bat ya kamadan nam ta ka Republic Day celebration te henry kila ailat yengi ban penunkam ya kamadan kata kadai ka mensim ke baki kwa ban ya tre rengkat bat ngi kum ka seng kabaar nang ta nga kwa ban ai kublai ya ka office jong SP leng bau DSP jong ka traffic kila Tracy Tom ban penbaik ya kalik kawan jong ki kali bat kinong ya kejat bat kalik kawan ha katu kesngi kam dadon tan ka jing dheng kali ke basya ba palat te ngi penpau kum ka parti kongres hapo riboy ka jing sungu ya ka traffic branch kum juru ya ka office jong USP na ka banta ka security provision ka bakil ai kabalay nga ko awan ay kublay ya ka office jong ka district medical and health officer kibala pa ya ka medical team hapo madan pams im kumjuru ka medical team ban station hapo bernihat ha ka jaka ka ba Rahul Gandhi usamit nalor kini nga ko aru ban ay kublay ya baro ki parlok na ki press beper mo national media state media bat ki local channel ki jongi hang ni baro ka ba ki pai ba ki yo ha ki mobile jongki ha ki YouTube channel ba fer kadai ka jingya senrop lang ke jong pi kum kinong pathai khubor ban pen i naga ban ta ki tu ki boklem la ban poi ha tu sngi Ramadan hanrei ki yo ban pe ya baro ka ba ja Ramadan leng ba ki social media tengah sengoba ngi ai sengongu sikat daya nam ta jong pi we kibadai naka media tinggal ai kubleru ya kinong song sinong jong ka sinong pams im barabor habadon ke program he kalik kawan bak kajing tut bandrung ban mi kali nam ta kinong song sinong pams im mo kakta ba te hanrei da kajing sengo kilap pediang ya kane ke program tinggal sengo ban ong ikiru ka team jong ka sinong pams im kublai sia jarngo nam ta kajing ya sya ka jong pi ditangkat ta na kali anga jonga ngakermen ba kani ka program kan pen mau ya ki pa iba bahadel hi dehi ka parti kongres ka perkhat nam ta urit pai te ka dehi ka duty jonga ba jong pi ban beteng ban pa ma Vincent pala kum MP ila Tracy Tom ha kani ka meeting kani ka program ru tengi kermen skam pa iba ausnu tu ka ka connection hapdeng ka jalame ka halaya bat ka Delhi leng ba UMP ujongi tangki ne kublai syah jarang